ban poi sha kata ka thong kam long kaba suk. Kam long kaba suk. Ka long kaba shitom bad kaba jynjar. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, wat kheiñ sting, wat sngewshngaiñ ba ngi la jop beit. Ka jingjop kan long ha ka 13 tarik. Kam pat dei mynta ka sngi. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka lyer kaba beh sharum shadeng ha ka Sohiong constituency, khamtam ma ngi bad ma nga uba wan na shabar jong ka constituency, ngi sngewthuh kaei ka lyer ka long ha kane ka constituency ka jong phi, ha kane ka election kaba mynta. Mano bad shano ka lyer ka beh ha kane ka election kaba mynta? Nga kwah ban pynskhem kumne, kumba nga la kren ha kiwei kiwei ki jingïalang. Nga la ïoh lad ban rung sha ki shnong, ki meeting ha ki shnong, ha ki primary unit level. Nga la ïoh lad ban rung ha ki meeting jong ki area level. Bad mynta la jan shi taïew tam duna, shi taïew la tam, nga la ïoh lad ban leit ïa ki meeting naduh Rangsken, Lyngkhoi bad kumta ter ter. Ban jer ki la bun palat ki shnong kiba nga la rung. Ka jingrung jong nga ka long ban sngap, ban shah shkor ïa ki paidbah. Hooid, nga sngewthuh naduh kane ka jingcanvass election, ha ka por ba ngi la ai tiket ïa i Ma Ïadon bym kwah ïa Duar U Blei, ka lyer jong ka UDP hapoh Sohiong constituency ka la long shai bad clear ba ka jingjop kan long ïa ka UDP. Dei ne em dei? Hynrei u dak jingkylli u mih, ynda haba shi taïew shuwa ka sngi thep vote, ïam paidbah ka constituency baroh kawei, ïam paidbah ki nongkyrshan ba ïeit ïa Ma Ïadon. Na ka liang jong ngi kum ka party, ngi la dep kheiñ lypa ba ka Sohiong constituency la dep thep vote ha ka 27 tarik jong u bnai ba ar, bad la ñiew ha kato ka sngi ñiew vote. Ngi la thikna ba Ma Ïadon in jop beit na Sohiong constituency. Ngi la thikna haduh katta. Dak jingkylli u wan mih, haba Ma Ïadon ka mynsiem jong i ka la leit doh na kane ka pyrthei. U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Ba synshar ba ngi ju khot ïeit ba pop, i ruh i la ju kwah, i la ju pynpaw, i la ju ïakren, bad i la pynsngew ruh ba i ruh i kwah ba i don ka jingangnud ban shakri paidbah. Ka jingpynïaid ka jong u Badei Jrong kam long ka jingkmen jong ngi ïa ka jingkyrkhu jong Ma Ïadon. Ka long ka jingduh kaba khraw bha. Ka long ka jingduh kaba khraw bha ïa ka Sohiong constituency ruh. Ne U Blei uba stad ba u pynïaid ha ka lynti ka jong u, kaba na ka liang jong ngi ngi hap ban pdiang bad ngi dei ban pdiang beit. Ngi sngewkmen ba ngi la lah da kawei ka sur, naduh ka ïing ka sem, naduh ka circle jong ka party hangne, bad naduh ki paidbah nongkyrshan, ba kin sei ïa u Bah Synshar tang kawei ka kyrteng ban long u kyrtong ha ka jaka Ma Ïadon. Kane ka long ka sur ka jong u paidbah. Kam dei ba u Bah Synshar pynkohnguh ïa ngi, kam dei mano mano re. Hynrei ka sur ka jong u paidbah ka pynkohnguh ïa ngi ïa kaba ngin kohnguh ban ai ïa ka tiket pat ïa u Bah Pop, u Bah Synshar. Paidbah ba ïeit, haba nga ong mynne, ngi la ïoh lad ban rung sha ki meeting jong ki shnong, ngi la ïoh ban rung sha ki meeting jong ki area jong kane ka Sohiong constituency. Namar ngi la dep ka election. Mairang bad kiwei 59 tylli ki constituency ngi la dep ka election. La dep long ki MLA ruh. Ngi la ïoh kaba sah mynta Sohiong. Nga ïoh lad ban shang kylluid mynta ha man ki jaka, man ki dong, man ki area jong kane ka constituency ka jong ngi ban ïarap ïa u candidate jong ngi. Bad haba nga ïaid, kaei kaba nga sngew shuwa ba ngan wan shane ban ai tiket, bad kaei kaba nga ïaid mynta ka long, ki paidbah jong ka Sohiong constituency, Nga ong baroh 34,000 ki nongthep vote mo. Nga kren ki majority. Kiba bun kiba lang. Ki lah ban long 20,000, ki lah ban long 20,000, ki lah ban long 20,000, ki lah ban long 16,000, ki lah ban long 17,000, ki lah ban long 24,000, kam pher. Ka majority nga kren ha kane ka por. Da ka jingsngewskhem ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Sohiong constituency ki la dep rai ka rai jong ki ba ha kane ka kynti kaba mynta kin ai ïa ka vote ka jong ki ha ki ar tylli ki nongrim. Kawei ka dei ka vote na ka bynta ma Heh Don. Bad kawei ka vote na ka bynta, kawei ka nongrim bad ka nong na ka bynta Bah Synshar. Na ka bynta ma Heh Don bym kwah dur Blei. Ba phi baroh phi ju ïa khot ïa ki paidbah ki la rai ban ai ïa ka vote jong ka jingsngewlem ïa ka jingshakri ka jong u da ki phew phew tylli ki snem. Kiba u ju put turoi bad ka jingnoh synñiang jong u ïa ki paidbah jong ka constituency. Ka jingnoh synñiang ka jong u na ka bynta ka state bad ka jylla baroh kawei. La u long u MLA lane u minister ha ka dei ka por ba dang don ha ka dei ka pyrthei. Ka mynsiem jong ka jingsngewlem ki paidbah ki kwah ban pynpaw da ka kti ba mynta. Ka mynsiem jong ka jingsiew kylliang ïa kita ki kam kiba bha. Ki paidbah ki ong ngin siew kylliang mynta. Ha ka por ba ma Heh Don ki dang long candidate shuwa ban khlad. Ki paidbah ki la dep kren ïa kata. Mynta lei lei kito ki paralok kiba i la ju ïarap ïa ki ha ka por kaba i long MLA, ha kaba ki la don ka jingpyrkhat jong ki ban ym kyrshan ïa i ha ka dei ka election ba dep. Mynta ki ong namar ba i la khlad ngi kwah ban siew kylliang namar ka dei ka kabu ïa ngi ba ngin siew kylliang haduh ma Heh Don. Kata ka dei ka jingkren ka jong paidbah. Nga ïakynduh ïa kine ki paralok mo. Ki bym dei ki nongkyrshan. Ki bym dei ki nongkyrshan, ki ban kyrshan ïa ma Heh Don ha election. Hynrei mynta ki la kylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ki ong em. Katto ma Heh Don la leh ïa ngi. Ka la dei ka bynta jong ngi ba ngin siew kylliang ïa i. Kaei ba ngin siew kylliang? Da kaba ngin ai ïa ka vote kaba kordor jong ngi ban pynjop ïa u candidate jong ka UDP. Balei ban pynjop ïa u candidate UDP? Namar i ma Heh Don i la canvass election hangne kaba la dep, bad la dep ai ka tiket ruh dei da ka party UDP. Ki dei ki ar tylli ki mat. Ka mynsiem jong ka jingsngewlem, ka mynsiem jong ka jingsiew kylliang ïa ki kam babha jong i ma Heh Don. Kawei pat ka bynta kaba ki paidbah ki la rai halor ki ar tylli kine ki nongrim, ka nongrim kaba ar pat ka long ba u Bah Pop, Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah u long u briew uba biang pura. Nalor kane, Bah Pop u la ïoh ïa ka jingïeit jong ki paidbah, bad ki paidbah ki la ïoh ïa ka jingïeit jong Bah Pop. Kane ka dei ka election ba ki la ïoh, bad ki la ïoh ïa ka jingïeit jong u candidate. Kane ka long kaba donkam bha. Bad nalor kane nga kwah ban ong ha kane ka por ba ka don sa kawei pat ka bynta nalor ka jingïeit kaba baroh i la kren mynne. Mo, la kren i Bah Rilip mynne, i la kren shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit hangne la kren. Nga dang pyrkhat tang ma nga, nga sngew malu mala ïa kata. Hynrei jan baroh kine ki paralok kiba dei shang mynta ha kane ka constituency baroh, ngi ïohsngew ïa kata ka mynsiem jingpynsngew jong ki paidbah. Ka mynsiem jong ka jingïeit bad kaba sa kawei pat ka nongrim ka long ka mynsiem jong ka jingshaniah ha u candidate. Nga kwah ban ong ha kane ka por bad man ki meeting kiba nga leit, ba nga don lang bad Bah Pop. Nga ong Bah Pop, sngewbha pynshongdor ïa kane ka jingwan meeting jong ki paidbah kiba wan ban synran ban pynshngaiñ ïa phi ha kane ka por. Sngewbha ban pynshongdor ïa kane ka jingwan meeting baroh ki paidbah. Phi ïeh la ka kam ka jam, phi ïeh la ka lum ka lyngkha, phi ïeh la ka jingtrei jingktah, phi ïeh la ka ïing ka sem, phi ïeh la ka jingleit jingwan, phi ïeh la ka ïew ka hat ban wan sha kane ka jingïalang. Balei? Lada phi ka jingïeit bad ka jingshaniah, phin ym wan ban ïa don ha kata ka meeting kaba mynta. Dei ne ym dei? Na kata ka daw nga kyrpad Bah Pum, ynda phi la dep jop, ngam ong lada phi jop, ynda phi la dep jop, ynda phi la dep jop, to ñiewkor ïa kine baroh ki paidbah kiba wan ban synran na ka bynta jong phi. Nga ngeit skhem ba Bah Pum ha kane ka election kaba mynta ngin jop beit sha ka thong. Ngam kwah ban kren ktien ka nongrim jong ka party, ka nongrim kaei kaba u Bah Synshar u sa batai shibit. Nga la tip, ki la kren ki meeting, nga ïahap jingmut ïa kine. Nga ïahap jingmut ïa kaei kaba i la kren. In sa kren ma i ban ym shim ïa ka por. Nga sngewthuh dang don ruh kiwei kiwei ki nongkren. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong tang kane. Shuwa ba ngan shong, wat ju ong ma ngi la jop lypa, ngan ban biang wat nga la ong mynne. Wat shu sngewkmen ba tang katne paidbah ngi la ïa biang. Donkam 16,000, 17,000 shajrong ba phin jop election napoh Sohiong constituency. Mynta ngi ïa bun, ngam tip katno ngin lah ban ïoh. Hynrei ban shit ban sngain, 16, 17,000 shajrong dei ban ïoh ka vote. Wat shu sngain tang katne ba phi don. Hooid, ka la ai mynsiem sha ba palat. Ym dei tang na ka bynta Bah Pum, nga ruh nga ïoh mynsiem bha mynta. Bah Rene ruh ïoh mynsiem bha. Baroh kiba don ne ïoh mynsiem bha. Tang ba nga kwah ban ong, to ïa husiar, ïa husiar. Nangne shakhmat haduh ka 10 tarik 4 baje, haduh ka 10 tarik ka sngi thap vote 4 baje, to ïa husiar, to ïa sumar bad to ïa trei shitom. Kam kut tang ba ngin shu ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban shu rieh meeting tang kumne. Ym dei kynmaw, ngi dei ban ïatrei shitom. Ngi dei ban ïakhroh ïa ki paralok parajor. Ba nga kyrpad ïa phi ba phi ïawer ïa ki paralok, to leit da ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Leit da ka mynsiem jong ka jingïeit. Kumba phi la ïoh ïa ka jingïeit na u candidate, u candidate la ïoh ïa ka jingïeit na phi ki paidbah. Kata ka dei ka rukom treikam. Kata ka dei ka rukom treikam ka ban poi sha ka thong. Nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban trei shitom. La ju ong barabor ba ki don ki election kiba ka jingeh haba pynkhreh ki election, ha kine ki election kaba la dep, don shibun ki candidate ki ong ngi la jop beit namar ynda la mih ka jingïalang, u paidbah u poi jingïalang, u bym lah ban ïakren shuh. Ban ong dang rem tu candidate ka mut ym don mo ngeit mano mano. Ynda la ñiew ki vote, ynda la ñiew ki vote, poi shaei? Balei kylla kumto? Kawei na ki daw ka dei, kawei na ki daw ka long ka bor jong ka pisa. Ka trei don bor bha. Ngam tip ha Sohiong constituency, ngam tip ha Sohiong constituency ka long kumno. Sngewthuh ma phi ki paidbah. Lada ïa ka vote ka hok ka jong phi marwei marwei, ka bym don ba lah ban knieh mano mano. Hato ïa kata ka hok ka jong phi phin shah thied noh mo? Ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ka dei ka jaitbynriew kaba tip ïa ka akor ïa ka burom. Ka dei ka jaitbynriew kaba tip, kaba ïadon ka jingïatiplem. Nga ngeit skhem ba ka Sohiong constituency ha kane ka election kaba mynta, ha kane ka election kaba mynta, kan ai ïa ka jingjop ïa ka UDP. 59 tylli ki constituency, ki paidbah nongshong shnong jong ka state Meghalaya baroh kawei, ki paidbah bad ki nongpeit pyrman na shabar jong ka state bad ka ri baroh kawei, ki peit mynta hapoh Meghalaya don ka election ba la pynkynriah tarik noh sha ka 10 tarik. Ïano phin ai ban long u nongmihkhmat jong phi? Kaei ka kam jong phi? Kaei ka jingsngew jong phi? Kaei ka jingmad jong phi ïa u nongmihkhmat ba la dep? Nga ngam tip. Phi tip ma phi ki trai. Dei ne ym dei? Tip ma phi ki trai. Bishar ma phi. Kaei kaba kiwei ki candidate ki don hangne? Congress, BJP, TMC, HSPDP, nalor ka NPP. Tip ma phi ban bishar. Ki long kiba kumno? Ki ïawan sha ki meeting, ki ïawer ïa ki paidbah kumno? Ki ïatreikam kumno baroh 5 snem? Phi tip ma phi. Ngam wan hangne ban kynthoh ïa uno uno u candidate. Ngam don por ban leh kata. Nga wan hangne ban ïawer na ka bynta u candidate jong ka party ka jong ngi. Nga wan hangne ban da ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Nga ong ïa phi hangne kumba ka Mairang constituency ka long ka constituency kaba don markhap bad ka Mairang bad ka Sohriong constituency. Nga don ka mynsiem jong ka jingsngew longtrai khyndiat haba nga rung ha kane ka constituency jong phi. Nga leit nga wan lyngba ka Sohriong constituency jan man ka sngi. Jan man ka sngi nga ïaid lyngba beit, lyngba ka Sohïong constituency. Nga leit constituency ruh na Sohïong. Nga leit phai sha ïing sha long ruh na Sohïong. Ngam lah ban lait ïa ka Sohïong constituency. Da lei lei. Nga sngewthuh, nga tip don shibun kiba ïing kiba sem, don shibun ki paralok parajor, don shibun kiba ngi ïakynduh sharud shaneng na Sohïong constituency. Nga kwah ban ong hangne ba kane ka election kaba mynta baroh ki ïa peit lut ïa ka Sohïong constituency. Aïu ka Sohïong constituency? Nga ngeit skhem ba kane ka election kaba mynta ka constituency Sohïong kan ai ïa ka burom ïa u candidate jong ngi u Bah Synshar Kupar Roy Thabah. Kynmaw sa 19 sngi. Wat leit thiah, wat leit dem. Trei shitom na ka bynta u candidate jong ngi. Iwei pa iwei i vote i long iba kordor bha, kynmaw ba. Kawei pa kawei i vote, wat ong aw, tu wei ne lei, wat ïa phet ne lei. Wat ju ong ta. Wei pa kawei ka vote ka long kaba kordor bha. Don shibun ki candidate ha kane ka election kaba dep. 15 vote ki rem. Tang 15 vote. MDC election kiba la dep, 2019 la bakla, ne 2014 la bakla. Don uwei u candidate lei lei, uta lei lei ïa draw syndon. Hap shu kynti pisa mano ban jop. Mo, ta dei kawei. Te kynmaw na kata ka daw, shibun, shibun ka long kaba kordor haduh katta katta. Nga kwah ban kyrpad ïa phi hangne. Nga ngeit skhem ba phi baroh kiba wan hangne phi dei kiba la rai ban ai jingkyrshan ïa u Bah Synshar Kupar Roy Thabah. Dei ne em lei? Hato ong eh ngan ïohsngew da ka sur kaba kumno? Ha ka bom! Pat sngew dang don mano re bym pat rai. Lada phim pat rai ruh, ka mynsiem jingsngewrit nga wan na ka bynta u Bah Synshar. Phi wan sngap mynta shi kam pher. Welcome. Ngi pdiang sngewbha. Kam dei tang na ka bynta ki nongkyrshan UDP. Ki bym kyrshan ruh phi lah ban wan sha kine ki rally. Phi wan sngap ïa ka jingpynshai. Phi wan sngap ïa ka jingkren. Ka long kaba dei ïa phi. Lada phim pat shim ïa ka rai ha kane ka sngi, nga kyrpad ïa phi sngewbha ban shim ïa ka rai, ban wan lem sha ka jingkyrshan jong phi ïa u Bah Synshar Kupar Roy Thabah. Hynrei te lei ki sngi nga ong ïa phi, ngi politician ju thiah. Ngim ju thiah politician, balei? Ngi ïa trei shitom. Ngi ïa leit ban pynsngew na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban batai ïa ki paralok. Ha ka por election don shibun ki jingbatai kiba da khongpong beit. Don ba byrngem, don ba byrsit, don ba pynsheptieng, ba kumta ter ter. Phi, phi long ki nongtrei jong ka party. Leit sha ki paralok ban pynshai ïa ki ba kane ka election ka long ba ngin ai ka jingkyrshan ïa u Bah Pung. Te na kata ka daw, mynta nangne haduh ka 10 tarik, haduh ka 10 tarik, trei shitom ma phi iwei pa iwei. Nga da kyrpad rit na ka liang jong nga kum president rangbah jong ka party ba nga khmih.